kilong ki jingja ki ba mla bansu jubab tang hakasilan ni arlan papun bah kita kidau ba kawan kene ke kendung kendram kawan kene ke jingya patan iwe kedon kata ke jingya pet aka seng syakitu ki party Nanti kalau bet bal ke Kongres ke parti ke papun ki personalities kumapitip ke politics jong hiru hakani ke jela ke jongi ke debet ke politics jong kinong yalam shimet ti kani ke baki khot ke party ideology haba pipet ha ke state ke jongi datang ke Kongres ke bajeliu tam kata ke vote share ke jongka lani ki nong kershan ya ke seng hakani ke jela ke jongi namar pindapet ki regional parties pi kila kala nakapor syakapor ningkong gidan ko we ke seng kemi ke bapelun nang tu ke IPCLC kala pihak biang nang tu ki pihak biang ke PDIC ru nang tu ke pihak once ke HSPDP ti pindi ke symbol jong kini ki parties ki bede kita ki party reulum nakapor syakapor ki sedang ban change nakawai ke symbol ti lada pipet datang ka Kongres ka bala don ya kata ka stable symbol haka jela ka jongi ti kani ke jinglong ke jingman jong ta ke jinglong stable jong kata ka symbol jongi ka thau pan ya kata ka vote bank lani kata ka vote share ka ba ngi ki bayale election ngi ju perkhat ha shwa ba ngin rai banyale ya kanu election na kanu ka seng ti ka jing phet wir jong ki party men jongi hakane ka snem ni lei kam shim pher na kata ka jing phet wir jong ki party men how arajar khat nyu khat la how tu snem ru ki bobon ba gitu ki nong yalam jongi ki mi na ka Kongres ki le yele na BJP ki ba mi na ka Kongres ki le yele no sa NPP ki ba mi na ka Kongres ki la rung no sa UDP nga syo mai kum ni ka seng Kongres ka don menta ha ka ni ka lumpung jong ka san perthai ha ka bangin tei biang ya ki nong yalam jongi ki la pandai ki ba kham kana PUE kumno youth president jongi ha tu sni ha press conference ha Ukraine da ka jing ngok tho bat ka jingen bangi ka seng Kongres ngin fight halor ki issues ki ba ka jela ka jongi ka sha tunjuk ka sha ban ka sha care tawir ti nganganget ba kini ki young blood lada ailat iki bakin sandur thamai ya kanika rensan jong ki nong yalam ki basyakri upat ba kanom de kata ka ba da bakla sibo lesi ngin pet no ya ki long kemi ki badon kata ka political winnability ka bamut ba lada ngibo ya kini ki long kami ilani ki kinthei ki banwan chakmat hakasan perthei ki badon kata ka chance ban job ya ki election namar ban shuong bangin ya directly sya ka reservation for women ngiyu i baka jela jungi ka danglong haka chaka ka bapun kre ban ya kata ka direct reservation namar lada ka don kanu ka constituency ka bangi hap reserve no nakam ta ki long kami kala pandon rupat ka jingdu nong nakabenta kita ki shenrang pat ki bakham don ka winnable factor ni hakman coach no ye ki long kami ngimpet ya ke election ar hulai nantangi pet se ke election ar hupra tingi bill slowly ya kata ka image bat ngang ong ipi wat pat kenya ya ka sing Kongres namar kum bakalong menta lada nang ni syakmat ngidang la bantek song ngam UI ba kata ka future jong ka party jongi ha kan ke jela kan long ka banung man lam ye ki results ki babia jong kita kin MLA jong ka seng kan kta ini hadu kan no
ngingi ong ngimla ban ai ka cuba namar hadin war hajar kat pra PUE baka kongres kadang dehi ka kenhon he tam ka babon tam ki MLAs at hoi ngut watla kaladon kum katu ka jing pet wir ne ki jong ki nong kershan jong ka seng kongres te kumno ngin pen klan ni dadi nang ni syakman te pila yo ihi hau khanyo kimi gitu mentahu arpo wei kimi gitu kan mi ka jingkeli mano pade menta banwan ban yeng na kitu ki constituencies ha ka bakala don kani ka jing pet wer tong ki nong yalam jongi ti kum bakalong mentahi ngi kum ka seng ngidang penkre ya kita ki khmat ki bathamai ki ban pentai biang ya ka politics jong ka congress ha ka ni jella ka ba e ki jongi kan mi ke jingkeli hato kita ki khmat ki batmai kin la ne am ban kon bat kita ki bala juyele shiele election bat ki bala dei lupa ki big opponents na ki be ki seng tinganga ong kum ni kum ba ka julong ngi hap man shem ya kares ngin hap man feel ya kini ki khmat ki batmai ki ban ai ya kataka san perthei ka dur jong ka san perthei ha ka jilla ka jongi ka batmai kita ki jingsa sha ka no bam set kita ki jing sha ka no bam la